Ka Bhoi Tourism and Environmental Development Forum kan Rakhe ya Jingdap ka ba shipho Snem ka jongka bat kan penlong ya ka program hamadan paham sim nongpo kumta ka khot ka wer ki pait ba banya don lang ha ka te ka sngi ha ka por khat wei baje men stem ka program kan sedang nadu san baje men stem da ka marathon race na dihar bat hadu DTO complex ki bawan ban shimbenta kin poi san baje men step ha dihar ban register ki kerteng ki jongki ki bawan baningkong kin yo lai hajar tengka ka song pisa baar kin yo ar hajar bat balai kin yo shi hajar tengka Hakapor khatway baje menstep on penlait pai bai ka souvenir jong ka forum rengkat ka shat karwai bat ki Jing ai award ki snong ki bakhoi tam ki badon ha ka Bhoi district bat kumju bansam ki khusnam ki bajob ha ka marathon race Hakapor saw baje janmit kandon ka Miss Bhoi Tourism R1000 first edition bat ki kids fashion show kumju ki models ka bairung kanlong sanpho shikhle on pen khalai no sip ki ticket ki bajob kin yo ka sleeping bag khublei shibun